Hadin ka jengplu bat ka jengkem ding jong gawe ka yeng ha ka shenong kensir hari boy sep ngi kabeleja ha ka ar pulai tarik benai Februari arajar ar puar kabeleja ru ha ka puar kumba ar baje ai menstep kat ba baro kidang yotia om la apat bantip setia nai kawan kete ka jengkem ding layo ru yak jengtip baha kete ka yeng ha kete ka met don tang ki konret bat imej kat bagi kemi ki kapa jong kite ki knaret kisah hak per sensar ban pendep yak jeng trai halangka sensar jong ki ha kete ki jingja ki jingdon jingem jong kete ka long yeng ki la du lut khaj henry kamsham la don ka jingman saw la ne ka jingja ka basosi yak ki khot jong kete ka long yeng hakabai de bat kene ke jingja daka jing skolem ye lagi parathan ki pamat ye kene ke jingja ka bosngosi ki dikhot jong ka seng HYC ripoi sep ngi ki lelej ban panpoi ye ki marbam bat kat to kane ki tiar ki badon kam e sya kete ka long yeng ye kete ke jinglej no senyang jong ka seng sya kete ka long yeng lailam daw samla RC thank you badiu president jong ka seng na kete ka circle baru secretary usamla P khar sentiu ha ka jing don langru jong rang ba shnong uba isman lengdo lembat kiwe ki dikhot jong ka seng HYC ringkat bat ki dikhot jong ka seng samla shnong ini gisang halang ini ka HYC henyo trap youth council wan giban ai gajing ai jingrap namta la SP kurios bedeme abide bagi jing kuing men hagani ga khat atu artari ke ba marla lible nomno di ini snoban priang snobha nagaliang di snong ru ya gani ai snobha jong pi di siang halang nagani ka thani jongi ibade gi khun samla jongi kiba de banta jong kai mang salang na snoban nagaliang jonga na ai kuble bukor ba na priang ru nakaliang jonga ya ni ai snobha jong pi ibade ar paket he u khau kaborti bat kini ki khiu nam ta kini ki long ying ki baye kantu ya ki jing ying men ha ka atrik jong mat entau nam hajar apa nam ta jong pi pa karios kili ni ya ya ka babi nang liang jong snong ru ni la don ka jing ya no senyang kan kansoi ha ka kum garai jong do bar snong ya ka ba ni la kan poi soi ongal kelin nei fitri yang jong pit ya HYC pikan mau ban ya snok tilang akum gene ka apot ka ba kan woi ka long ying jong snong jong ni kaya kendu ya ka ba gading kala pam du ngah tu setiap ngawan don cui ki khiu na dong hadong gela inglut na kemen ba hadin bangala tip ya kejingwan jong ki nau samla John Makri ne setiap balapan kan mau yang naruh ban ya don lang kublai sibun nagaliang jong pi tengam doni ban tempau kan ke por nagaliang jong pi kumbu presiden jong ka western zone jongi pidon ban kren ten nagaliang jonga ngaso kut tang kumta kadu ngapan pau jing sokmen ba kamde tangane ka banta ka ba pin ya snok tilang sibun hagi inlang salang ti ban sawan ru akan men pin nang ya snok tilang kumba pila don menta bat hagi si gula dia piju ya don benta besibun jing priang jing pihak beri bat kena si ke jingwan jing yang jong ka new trap youth council berkat bat ki try jong ring ki nukit kamshnong bat ki para nambar bar khoi nalang ji kum ka sang hadin mo youtube banalang jong ka ying jupi kala jang ni jing sha bamdu agading te gila long ka jing kindu lang para member jongi pat long bal long ka bala nalang jing gina kena kanjat kamsoi kum ka dak ka jing dom talang bat pi sha ka jing ja si jupi ro lang sang himla ban ai ban ong ban bun ke jing ai jing re tangkum kadak ke jing snok tilang te hadim tung le perkhat te kla wan nok we ke jing ja po snong sor kani ke ju ke jing ja te ngila perkhat ong baralong ka balak ka